Hadien ba la kut ka samoi treikam jong ki nongïalam barim jong ka FKJGP Nongpoh Circle, mynta ka sngi la pynskhem noh ïa ki nongïalam ba thymmai na bynta ka samoi treikam 2025 haduh 2028. Ha ka jingïalang ba la pynlong ha District Library Nongpoh, la sakhi ruh ha kane ka jingïalang da ki nongïalam rangbah na ka seng FKJGP, kynthup ïa u Bah LDN Lyngdoh, General Secretary ka seng kmie, uba la pynbam sma ïa ki nongïalam ba thymmai, bad u Bah Elton Cliff Warjri, Senior Vice President, u Bah Leostar Lyngdoh, President ka FKJGP North Khasi Hills District, u Bah Ricky Majaw, General Secretary, lem bad kiwei kiwei. Ki nongïalam ba thymmai ba la jied mynta ka sngi ki kynthup ïa u samla Precious Khymdeit kum u President, u George Weston Lyngdoh kum u Vice President, bad u Babit Namhiam Pamshong kum u General Secretary, ryngkat bad kiwei ki dkhot ba la jied. Ha ka jingkren jong u Bah LDN Lyngdoh kum u kongsan, u la kyntu jur ïa ki dkhot ba kin don ka mynsiem shakri kaba khuid bad ba sngewrit. U la ong ba ka FKJGP ka long ka seng kaba ai ka jinghikai kaba dei bad ka jingpynshlur ïa ki dkhot ban shakri hok ïa ka jaitbynriew. U la bynrap ruh ba kum ki nongïalam kim dei ban tieng ïa ki jingeh, hynrei ban long kiba khreh ban ïeng ha ki por kiba eh, namar ka thong jong ka seng ka long ban wanrah ka bha ka miat na bynta ka jaitbynriew bad ki pateng ban wan. Da ka mynsiem ka jingsngewthuh ba shisha bad ka mynsiem tip briew tip Blei, ngi kular ban ïeng skhem ban shakri hok ïa ka ri, ïa ka jaitbynriew bad ïa ka jylla baroh kawei. Trei ryngkat bad ka North Khasi Hills bad ka Central Body ba ngin ïaleh ban ïoh ïa kine ki poi ei. Nga kynmaw ba mynta la 13 snem ngi la ïakhih ïa ka ILP ha kito ki por, bad haduh mynta ngi khlem ïoh kano kano ka jubab na ka sorkar India. Te lada ka sorkar ka mynthi kumne bad ngim banse ba lada ka sorkar jylla ka mynthi ba kam pyntreikam ïa ka MRSA, ngi na ka liang jong ka FKJGP ngin pyntreikam ïa kata ka MRSA, ngin buh ki khyrdop talasi hangtei hapoh border, hangtei hapoh Jorabat, khnang ba ki mynder kin ym lah ban leh tlai khlieh ba kin wan shane ka ri jong ngi. Te na ka liang jong nga kum u nongïalam jong ka FKJGP North Khasi Hills District, nga sngew kynong ha kane ka por ba ka Nongpoh Circle kan hap ban pynkhlaiñ shuh shuh ïa ka rukom treikam ka jong ki nangne shakhmat, namar ba lah ban ong ba ka Nongpoh Circle ka dei ka headquarter jong ka Ri Bhoi District, kaba dei ruh headquarter jong ka North Khasi Hills District. Te ngi donkam shibun ban pynkhlaiñ ïa ki dkhot jong ka seng bad kumno ba ngi lah ban shim shibun tylli ki issue ha kane ka Nongpoh Circle bad hapoh ka district ka jong ngi hi. Te lah ban ong ba hangne ki don shibun tylli ki office treikam jong ka sorkar jylla kaba baroh khoit hapoh ka district ka jong ngi, hangne ki don ki office. Ki nongïalam jong kane ka Nongpoh, namar kumba la kren ki nongïalam ba shakhmat ne, ka Nongpoh ka dei ka headquarter, ka Nongpoh ka dei ka jabieng, bad baroh ki office treikam ki don hangne. Te kumta lada kum ki nongïalam jong ka Nongpoh bad kum ki dkhot, lada phim don ka mynsiem ka ban len lade ban trei na bynta ka jaitbynriew lyngba ka FKJGP, kan long lehnohei kine ki jingsngi jingpynskhem. Kum u nongïalam ngan hap ban kren ïa kita. Namar kane kam dei ka sien kaba nyngkong ka jong nga ba ngan leit, ba ngan hiar sha kino kino ki jaka ba ngan pynskhem, ba ngan kynjut kti ban pynlong doh long snam ïa ki kum ki nongïalam jong ki unit ne ki circle kiba pher bapher. Ngeit kane ka sngi kaba nga wan, kane ka sngi wan mih ñiangkhngiat ïa ki nongïalam haba ki kynjut ïa ka kti jong nga bad kin sngewthuh ba ka dei ka sngi kaba la pynkhamti ïa ki ba kin ïalam ïa kane ka Nongpoh Circle kaba hap hapoh ka North Khasi Hills. Ka Nongpoh ka dei kumba ngi ong ka pdeng lane ka headquarter jong ka them Ri Bhoi. Lada ki dkhot bad ki nongïalam jong kane ka EC kaba mynta, lada kim lah ban trei shitrhem ban pyntyllun ïa ki kam, kan long kaba eh ïa ka district ban pyntyllun ïa ki kam ha kane ka them Ri Bhoi. Kyrmen mynta ka sngi ba dei ka sngi kaba phi kyndit thiah ba phin sngewthuh ïa ka lyngkor ïa ka jinglong nongïalam. Namar ba phi don hapoh ka seng, nga ïathuh ïa phi, kam ju don kaba jia. Ngim ju tip lano, when will the clock struck? Ne lano ka baje kan tied? Lano ka jaitbynriew kan khot? Lano ka thma kan wan? Kino kino ki dkhot kiba don hapoh ka main, kum ki Nongpoh, Nongstoiñ, Jowai, jong ki district bapher bapher, phi dei ma phi ki khlong snam jong baroh ki district. Phi dei ma phi ba nyngkong duh, mar shu ïohsngew ïa ka tynhung, ïa ka jingeh jong jaitbynriew, phi dei ban long kiba la kloi. Ha kane ka sngi ngan ïoh ban pynteng lyngba ki kyntien bad ban kynjut da ka kti ïa kine ki 32 ngut ki dkhot. Ngeit ba kine ki 32 kin ym dei ban don tang ha ka kot lane hapoh register.